Hadirin ke jingkerpat jau umat ki para Dkhot bat Nongkyrshan uba H ban seudor nonglang uchairman ke Green Tech Foundation ubala syak tangan palat arspa arpo kunta ulami na kejaka yaki na madan malki ban sumarno yaladi. Lakit yu da ka ambulans bat Synran pat dagi Dkhot ka foundation lam ki Nongkyrshan jung ki bayahap bag sarkar jela ka de ban pendu ya kejing IY ya kedolen nong lompong deng ban sna ya katach yam resort and spa. Kejing let Synran yu dagi Dkhot bat ki Nongkyrshan ka longru kum kejing Kitbok ba un khlan no bat ban beteng ya kejing dawa. Ya, ya. Sabes que ya, ya. Vale. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.